Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong Elinsha Martong. Shim jingrwai sang ba sngewthuh nombar 339. Ym balei ka skei sha wang, ngi ïa wan sha me ko Pa, ngi ïa wan ngi sniang ïa me, kum pohliew jong ka jingma. Sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingïeit la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah ha u Jisu baroh ki jingthmu jong ngi. Ngin nang aiti ïa kiba pang kiba shitom. Don bun ki hynmen ki para jong ngi ki ïa pang kylleng kylleng ha ki hospital bapher bapher, kumjuh ruh hapoh ki ïing. Katba phi dang shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ngin nang duwai markylliang. Duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ka long artat ruh ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ban rung ha ka aïom Lent ha kane ka taïew ban wan. Bad ngi duwai na bynta baroh kiba don jingthmu ban wan shim bynta ha kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki pop baroh kiba ngi leh. Bunsien ngi leh sting ïa ka jingim ba jong ngi, jingim mynsiem jong ngi. Teng teng ïa ka rukom ba ngi kren, ïa ka rukom ba ngi leh, ka long kaba pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Don ki por ngi pynmong ïa kiwei. Don ki por ngi kiar na ka ban leh ïa ki kam babha ïa kiwei. Don ki por ngi kynñiuh. Don ki por ngi kynnoh sniew ïa kiwei, tharai sniew ïa kiwei. Don ki por ngi pynsngewsih ïa kiwei. Don ki por ngi pynsniew ïa la ka jong ka met, lyngba ka jingkwah jong ka doh, jingbrai ka doh. To ngin nang aiti man la ki bynta jong ka pop, ba U Jisu un sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u, khnang ba ngin sdang thymmai ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh ngi la leh. Ngi rai kut ban khia na ki pop lyngba ka bor bad ka jingaiei jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei juti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai kyrpang na ka bynta ka Bible Convention bad ka jingpynkhreh jong ngi ban rung ha ka aïom len ha kane ka taïew ban wan. Ngin nang aiti baroh ki jingthmu shimet shimet. Duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Ngi kyrpad ko Trai, to ri to sumar ïa ka ïing ka sem jong me da ka jingïeit bym ju kylla. Ba da kaba shaniah tylli tang ha ka jingkyrmen ïa ka jingaiei bneng, yn ai jaka ri ïa ka barabor hapoh ka jingïada jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem. Ha kata ka por, haba u Jeroboam u la mih na Jerusalem, u Ahijah nongïathuhlypa uba shong na Shilo u la lap ïa u ha lynti. Te u Ahijah u la phong da ka sopti ba dang thymmai, bad ki la ïadon tang ma ki hi arngut harud shnong. Te u Ahijah u la law ïa kata ka sopti ba thymmai ba u phong, bad u la tar ïa ka khatar lyngkhot. Nangta u la ong ha u Jeroboam, shim ïa phi 10 lyngkhot, naba U Trai U Blei ki Israel u la ong kumne, ha khmih, nga la jan ban knieh noh ïa ka hima na ka kti u Solomon, bad ngan ai ha phi ïa ki 10 jait. U pat un sa ïoh pateng ka jait. Namar jong u shakri jong nga u Dabid, bad namar ka Jerusalem, ka nongbah ba nga la jied na ki jait Israel baroh. Kumta ki Israel ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa ka ïing u Dabid haduh mynta mynne. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 81, nombar 766. Ngin rwai antiphon ba ar, dkhot 10 haduh 14. Rwai ka sam sawa ka ksing, tem ka dui tara sngewthiang, pynturoi huk nai thymmai, nai pynlong ka sngi kyntang. Nga nga long U Blei jong me, nongpynlait na Ijipt, to ang bha ïa ka shyntur, te ngan sa pyndap ïa ka. Rwai ka sam sawa ka ksing, tem ka dui tara sngewthiang, pynturoi huk nai thymmai, nai pynlong ka sngi kyntang. Me pynban, mem shym la sngap, bai tam sneng ïa nga un treh, nga la ïeh nga shah mynsah ha ka jingmutlop jong me. Rwai ka sam sawa ka ksing, tem ka dui tara sngewthiang, pynturoi huk nai thymmai, nai pynlong ka sngi kyntang. Amen. Da sngap ïa nga, ïa Ha ka lynti jong nga shen ngan da pyndem longshuh shuh kiba ïaleh pyrshah. Roi ka sam sawa ka ksing, dem ka duita la sngewthiang. Pud turoi u nai thymmai, Blai pynlong ka sngi kyntang. Alleluia, alleluia, alleluia. Ki ktien jong me ki long ka mynsiem bad ka jingim, ko Trai. Me don ka khubor babha jong ka jingim bymjukut. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me, ko Trai. U Jisu u la mih na ki thaiñ Tirus bad u la ïaid lyngba ka Sidon shaduh ka duriaw Galilia, da kaba ïaid lynti na ka elaka 10 shnong. Te ki la wanlam sha u ïa uwei u briew uba kyllut bad uba don ka jingteh thylliej ha ka jingkren jong u. Bad ki la kyrpad ba un buh ïa la ka kti halor jong u. Te u la ïalam ïa u marwei pajih na u paidbah. U la psuh ïa la ki shympriah kti ha ki shkor jong u, u la bia, bad u la pyndeh ïa u thylliej jong u da ka umbia. Bad da kaba khmih sha bneng u la ud bad u la ong ha u, Ephphatha, kaba mut, to long ba la plie. Te u la plie ïa ki shkor jong u, bad u la pyllait ïa u thylliej jong u, bad u la sdang ban kren beit. Te u la khang ïa ki ban ïathuh briew, hynrei katba u nang khang ïa ki, katta ki la nang pynbna shitrhem. Bad baroh ki la lyngngoh haduh bym lah batai shuh. Ki ïa ong, katno u leh bha nadong shadong. U pynlong wat ïa kiba kyllut ban ïohsngew bad ïa ki bym lah kren ban kren. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule na ka kitab Syiem ngi ïohsngew kumno ka ri Israel ka la phiah ar liang, bad kawei ha ka kti jong u Rehoboam, kawei pat ha ka kti jong u Jeroboam. Namar ka jingklet bad ka jinglen ïa ka hukum jong U Blei, ka jingpynsngewsih ïa U Blei, ka la pynlong ïa ka ri ban khlad ar liang. Bad haba ngi ïaid lait na ka hukum jong U Blei, ngi dang pynkhlad na ka jingïeit jong U Blei, ngi dang pynsngewsih ïa U Blei. Bad ngi khanglad ïa ka jingïeit U Blei ban rung hapoh jong ngi. Bun sien kane ka long ka jinglong jong bun ki briew. Lada ngi peit na ka Gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew U Jisu u pynkoit ïa uwei u briew u bym nang kren, uba kyllut. U la teh thylliej bad u la set ïa ka shkor. Bad um pat don lad ban ïadei bad ka imlang sahlang. Bad U Jisu u tur sha une u briew, bad U Jisu u pynkoit ïa u. U Jisu u dang pyllait lut ïa u na kata ka jingteh, na kata ka jingkum. Ha ka jingim ka jong ngi ruh ngi don bun kum kine ki jinglong. Bad U Jisu u la leh kumno? U Jisu u la kot ïa u shiliang na pdeng ki paidbah. Namar une u long u briew ba ïapher na ki paidbah ba don hangto. Ki paidbah baroh ba don sawdong jong une u briew, ki long kiba lah ban ïohsngew, ki long ki briew ba lah ban kren. Tang une u marwei u long uba ïapher, bad u long ruh u bym lah ïohsngew bad kren. U Jisu u la khot shiliang ïa u, bad u dang pynkhlaiñ ïa u, u dang pynkhlaiñ ïa ka jingim jong u, lyngba ka jingïajan jong u, u la tur shajan ïa u, bad u la khot shiliang ïa u, u la tur shajan ïa u, bad u la khot shiliang ïa u, bad lyngba kane ka jingleh, u Jisu u pynkupbor ïa u. U Jisu u dang kyntiew ïa ka burom u briew jong u hapoh jong u. Une u long u briew ba sngewpoh ha ka jingim jong u. U long u briew ba sngewpoh ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong u. Namar katba kiwei ki kren um lah ïohsngew. U long kum u biej hapdeng jong ki. U Jisu u rung ha kata ka jinglong biej jong u. U Jisu u la rung ha kata ka jingsngewpoh jong u. U Jisu u la rung ha kata ka jingsngewsih jong u. Bun sien ko hynmen ko para, ngi ruh ngi don bun jait ki jinglong hapoh jong ngi. Ngi ruh ngi don ha la ki jong ki jingsngew hapoh jong ngi. Katba ngi duwai, katba ngi shong ha ïing, katba ngi ïakynduh para briew, katba ngi ïaid bad ki briew ha ka imlang sahlang. Lehse ngi ruh ngi ïaid ryngkat bad ki bun jait ki jinglong kumne. Lehse ym don briew ba kloi ban ïarap ïa ngi hapdeng kane ka jingeh, namar kim lah satia ruh ban ïarap ïa ngi. Lait noh U Blei jong ngi. Bad une u briew u long ba la kyrkhu. Namar u Jisu u kloi ban tur sha u, namar u Jisu u la lap ïa u, bad u Jisu u kloi ban khot shiliang ïa u, bad u la sdang ban leh ïa kaba donkam ha ka jingim jong u. Ym donkam ka spah ka phew, u donkam ïa ka jinglong u briew ba paka. Bad u Jisu u la pynïoh ha u ïa kata ka jinglong u briew. Mynta une u briew u la sdang ban ïohsngew, haba u Jisu u la ktah ïa ki shkor jong u. Nangta u Jisu u la biah bad u la kat. Kane ka long ka dustur jong ki Jiw. Bad u Jisu u pynkhlaiñ ïa kata ka dustur jong ki Jiw, katba u la biah ha ka khyndew bad u la ktah ha ki khmat jong u, ïa ki shynduh, ïa ki shkor jong u. Bad u Jisu u dang pynkhlaiñ ïa kiei kiei baroh kaba lah ban ïarap ïa ka jinglong u briew jong u. Bad nangta u Jisu u ong, Ephphatha. Ephphatha, kaba mut, to long ba la plie, to long ba la plie ïa ka shyntur, to long ba la plie ïa ka shkor. Bad kaba u Jisu u ong, Ephphatha, u la khot wer ïa baroh ki briew sawdong. Peit, peit ba une ruh u long u Khun U Blei. Peit, phi ruh phi dei ban pdiang ïa u. Bun sien ngi im hapdeng ki briew bym treh ban plie ïa ki khmat. Ngi im bad ki briew, hapdeng ki briew bym treh ban plie ïa ki shkor. Ngi im hapdeng ki briew bym don shkor. Ngi im hapdeng ki briew bym don shyntur. Kaba mut, ngi don ki briew ba sngew kynjah, sngew marwei ha ki ïing ki sem jong ngi. Lehse ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kim treh ban kren shi kyntien kaba pyntngen ïa ngi. Lehse ngim don por ban kren shi kyntien kaba pyntngen ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Lehse ngim don ki shkor na ka bynta ka jingsngewsih jong kiwei. Ki briew kim don por shuh ha kane ka juk ban sngap ïa kiwei, ban shong lang bad kiwei, ban ïakren lang bad kiwei, ban ïohsngew ïa kaba ki ud sha khmat jong ngi. Namar ngi im ha ka juk jong mobile phone. Ngi im ha ka juk jong ka technology. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ki khun kim don por shuh ban sngap ïa ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa kim don por shuh ban sngap ïa ki khun ki kti jong ngi. Ki hynmen ki para kim don por shuh ban sngap iwei ïa iwei pat. Namar ki rung ha la ki jong ki pyrthei lyngba kane ka iPhone kaba don ha ka kti jong ki. Bad bun ki briew ki pynlut ïa ka por da ki kynta ryngkat bad ki smartphone jong ki, mobile phone jong ki. Bad u Jisu u peit ïa nga bad ïa phi bad u ong, Ephphatha. U Jisu u peit sha ki ïing ki sem jong ngi, u Jisu u ong, Ephphatha. Plie ïa ki shkor jong phi. Plie ki khmat jong phi. Plie ka shyntur jong phi. Ïakren bad ki hynmen ki para jong phi. Ban ïa kaba phi ïakren marwei shimet bad ka mobile phone jong phi. Phi pynlut katno por bad kane. Haba itai i hynmen iba shong hajan jong phi, i kwah ban kren ïa ei ha phi. Tangba wat lada ki kren ruh, phi sngap ïa ki da kaba peit ïa ka mobile. Phim don por shuh ban peit ïa ki khmat jong ki, lehse ki dang jaw mat. Hynrei ka khmat jong phi ka don ha ka mobile, phim tip kaei kaba ki sngew. Lehse ki khun ki ïam, hynrei ki mei ki pa ki bun kam, da kaba pynlut ïa ka por, da kaba peit ïa kiei kiei baroh, kabym treikam ha ka met, ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, ha kane ka juk kaba kumne, u Jisu u peit, bad u ong Ephphatha. U Jisu u peit ïa ki ïing ki sem jong ngi, u Jisu u ong Ephphatha. U Jisu u peit ïa ka imlang sahlang jong ngi, bad u Jisu u ong Ephphatha. Bad u Jisu u kwah ban khot shiliang ïa ngi kiba la set kyllut. U Jisu u kwah ban khot shiliang ïa ngi kibym ju kren shuh, namar ngi la set ïa ka shyntur jong ngi, ngim ju kren shuh mynta, namar haba ngi peit ïa ka mobile phone baroh shi sngi, ngim ju ang shyntur shuh. Namar ngi peit shi peit khlem sngewthuh. Ha kum kane ka jinglong u Jisu u wan ïeng. Lehse phi kiba sngap ïa nga, phi sngewthuh ïa ka jinglong jong phi. Lehse u Jisu u kynduh ïa phi mynta ka sngi. Sangeh ïa kum kine ki kam. Ai por ïa ki hynmen ki para jong phi. Ai por ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Ai por ïa ki kmie ki kpa jong phi. Ai por ïa ki tymmen kiba thiah ha ki jingthiah. Ai por ïa ki mei ïeit pa ïeit jong ngi. Teng teng leit shong ha ka jingthiah jong ki, sngap ïa ki. Kren bad ki. Bad u Jisu u ong Ephphatha. U Jisu u ong Ephphatha sha kum kane ka imlang sahlang. To long kiba don ka jingsngewlem ïa kiwei. Don kiba don ka jingsngewthuh ïa ka jinglong jong kiwei. To long kiba ïeit ïa kiwei. To long kiba kyntiew burom ïa kiwei. Kane ka long ka jingkwah jong u Jisu na ngi ruh. Ngi khot ïa lade Khristan, hynrei Khristan kiba kyllut. Khristan kibym don shyntur shuh. Khristan bym don ktien shuh. Khristan kim don khmat shuh. Ngi sdang ban kylla long Khristan bym don khmat, bym don shkor, bym don shyntur, bym don jingsngew na ka bynta ïa kiwei. Khristan bym don jingsngewlem ïa kiwei. Jisu u khot ïa ngi, bad u pynïeng ha khmat jong u, bad u Jisu u ong Ephphatha. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Da kaba aiti ïa ka jingtlot jong ngi, ka jingduna jong ngi, ïa ka jingkwah ïa lade shimet jong ngi, ba ngin long ki briew ba ïaid palat ïa ka pud ka sam, ban kdup ïa kiwei, ban pyntngen ïa kiwei, ban pynshngaiñ ïa kiwei, ba don por na ka bynta kiwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynshlei ïa ngi ba ngin dup lah ban ïeit markylliang, ba ngin dup lah ban sngewlem ïa kiwei, ba ngin dup lah ban kyntiew ïa kiba ïeit ba thoiñ ha ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin sangeh khyndiat por ban shahshkor ïa me bad sngap ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Uba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pan bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 385. rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Ka ba ring sor ring swa ïa ngi man la ka sngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai ko Blei jong ngi, me uba la buh haba sdang ba kine kiei kiei kiba me la thaw kin shon bor ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, to ai ngi kyrpad ba kin kylla long ïa ngi mynta ka sakramen jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por ba kyntang tam, to ngin thrang naduh ka dohnud ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ka mynsiem sngewlem ïa kiwei, pyrkhat lem ïa kiwei, ba ngin long kiba ïohmad ïa ka Ephphatha sa shisien, ba ngin long kiba plie lad ïa ka dohnud ka mynsiem na ka bynta U Mynsiem Bakhuid ba un treikam hapoh jong ngi. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u phew, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadem pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kut, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, da haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba khamtam eh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ba kan long kaba seisoh na ka bynta baroh kiba wan shim bynta. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me ha kmie u khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkha ban rung hapoh ïing jong nga. Hynrei shong tang da ka ïing, mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Jisu, ta ïa baroh kine ki hynmen ki para kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Don bun ki hynmen ki para na jngai ki buh ïa ka jingthmu jong ki ba ki shim bynta shitrhem da ka jingïeit. Jisu, ta ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Don bun ki ïing ka sem kiba set kyllut pyrshah ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Don ba ki ïing ka sem bym ju ïakren para ma ki, ba kim don por shuh ban sngap ïa kiwei. Jisu, ha kane ka por men nang peit ïa ngi iwei pa iwei. Men nang kner ka kti kalo jong ngi. Men ktah ïa ki shkor jong ngi, men ktah ïa ka shyntur jong ngi, men ktah ïa ki khmat jong ngi, men ktah ïa ka met ka phad jong ngi, ba ngin dup lah ban ïohi, ba ngin dup lah ban ïohsngew ba men nang hukum halor jong ngi, halor ki ïing ka sem jong ngi. Ephphatha, Jisu, plie ïa ka jingim jong ngi. Hukum halor ki imlang sahlang jong ngi. Hukum halor ki hynmen ki para jong ngi ba la set kyllut. Ko Jisu ba ïeit, ephphatha ïa ngi baroh. Ba ka bor jong me kan nang seisoh hapoh jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Pynkoit pynkhia kiba pang kiba shitom baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la mon ba ngin ïoh bynta ha uwei u kpu bad ha kawei ka kuri, to ai ha ngi, ngi kyrpad, ba ngin im ha kata ka rukom, ba ynda la pynlong ïa ngi kawei ha u Khrist, ngin sa ïoh da ka jingkmen na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei, da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 314. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Suk kita ba duk ha la jinglong mynsiem, ka spah ka paw ïa ki kam tymraw. Suk kita kiba ïap bad ba ïaishah jingeh, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.